Kidukot bat kinoy lam ka Hinyo Tribe Integrated Territorial Organization hito hakat no pai sngi jongka arp khandai tarik unai lur arja arpulai kila lej ban pediang buram ya arngut kidukot jongka kibla syakem na kejingjia huri hura bat kipulet haka sau tarik unai lur arja arpulai ha surok ba persyak ka State Bank of India main branch. Kini ki arngut kidai na perang kispongut kibla syakem na ketiga jingjia huri hura haka tega sngi. Ubak donbok dekhar Presiden ulaang bah nrungut kilalat jamin haka arp nru tarik unai luar arjar pulai arngut haka arp nyu tarik unai luar arjar pulai bat menta kesengi arp khandai tarik pan arngut kiblatip kerteng kum wailat suting bat ufastar umba Presiden ulaang baga jingpong uniform kan beteng bat kam dan kanu jing ben keny an bat penram ya ka jingkawang tear gas kipulit yang dah yang lawan angin pendang you itu kayang nama diri itu kayang nama diri itu kayang nama diri mang kita match perang now left hero Kadang buat ki baru khadu ki bahasa kem baglalai. baru kait ki bahasa kem kita ispongot te real tarik ko hatu kasi bangiyo ya ka bil begini ki central gas ni ko demas ru la yo bilang hatu kasi on medical ground arp real tarik ki la jemut arp nyo tarik la jubai bat menta kasi sekini ki para jumi ki la Bila ban matai kindet kini ki krisis baki bak ki section bak syak pengat kini ki sama dengan. Am jeki ban details te ngamla ban details than namar katu kadang dei ka jongka yang bisa te pila ban page ne ka code order te bisa lap ke kita ki kes ki balak kila pengat ki dekat jongi bat yang iru kumjo hi kamya pherra ne ka kes ka dei ka jo be bro ka namar baga hitu hi kalau ang banadu pastang ngingi dei daka people organization ngi dei ka form ko way ko body ladangat way ko baro ka jo ka kes kingat Bila matai kindet ada ke ke section 171 official pengat ada tu uniform. Bila matai kindet Nam halor ke uniform ta hoy maki ki sngo ba ka kadai uniform ke jung ki hendrai nado pastang ngalak keren bang ongka uniform ke bomut nado ka patron nado ka juti nado ki star nado ki insignia nado ki kisai kata tanda gu ki nameplate kata kadai uniform kan hendrai ka hitu hi hang tu kala thok sai hang tu ka thok hitu ka don ke star la jong berkadai tangka t-shirt ka t-shirt ka bathok ka hitu ka to kam dei ki jongno bat kam dei hiru ko copyright jongno namar ba pila i ka MLP ka don ka jong ke manual book bat ha manual book la ne kata ka kondon jongki kim shim la identify ba kata ka rongyong ketika ka jongki namar ba pila i dayap brio ru ni phang ka bayong ngi don kadak jing susi ru ni sai bra ki lamayong ni sai phang kita ki janjong ndre ba kin ong ba ka ka jongki ka ko bon 71 kala kan sai ba ong kata ka bagap ya kata ka uniform la ne kata ka bukset pendon kam kita ki government sarta ya kan ni nang ni ngin syong ya ka meeting te ngin sapas ka resolution hapo ka itu organization but ngin yakon be kat kum ka an ka badai ka lenti Mentah tang la ban penting ban phong uniform. ka jongi tang ya ban phong ni kan kam dei ka jongi dadai bengi thok MLP dadai bengi thok ka SOT dadai bengi thok ka SF10 te hoot kila ban kam nri ka thok hitu ni phong hi pe mu ka sing ropor bagi khot ni phong mar ka dei ka jongi pi kam dei ka copyright jongno dada bengi thok man MLP kila ban kam nri ka thok hitu ta ka basai Lagi khot bala sa kem kila lalu pentas ni. oh kita khot basha sa kem kila lai bar Makat nongut. barok khot ki basha kem ki di shong ha ko bayi dei bud kita bistan granit ni song phala namar ba kat kum bangai is for reparing kita ki SWAT mo ki special squad ni kita ki force ki paper ini flashbang ki ong mo tani to stand grenade bangi lapet bahan nang ni nang tai ta ka on documents ki sa use bahaya kita ki militants dan kita ki underground dan kita ki gangster mo teo ban use patingi to stand grenade kalong ka ba ikam kai bi jokor ngimpriang ka te ki haban le training but ki haban nang hikai shu ban tebe le dia ba da kan no ban la ban tem ke namar ban ong ban kong be do stand grenade ngimpriang namar ba pila i him to si
kumba kila kam ke ong wais pentelon henry kumno untulon haba pi em tu ka singi bang yadai ki dekhot lajong haban kenjat usu her ban telun kala bathai bi yang to ya ka jing ye khun ka jing ye le nya haban ye khun bai ka kendon cisen hi bala rung bala ka hitu patangi di ban ngat bai padangi le te kelenti ka basniu henry habang le te kelenti ka bah baros kataru kila ihi hilet te kelenti jong ka an pat man tu ka singiru ndai mangi basang henry dei maki hakapor mangi ong khot ki magistrate punya keren henry ki sungtho bakla ki ai man stan grini bro khot kila ihi ki midangi ong call the magistrate in reply ki ai man stan grini ka bomut ka wat ka district administration ka klem ai order tengi song phla te PPE ngam yu pat nang to ki ong ba kala ja kumne kumtai ka don kata ka jing show ka jing yadat ki magistrate haba ai u bashim ni ka case ban lang hang to ui ula ban identify on the spot ban lang ban ni dan menta ban subang pat ba ngile ngile kita kita ban kan kita itu bamla ban triang bat hatu ka singi phila i kumno ki pen terror ya ka jai pun de hu trap da ka bat hap itu stan gne hapo dukan ban ban phin ong pentelon da philik pit bah hang to ha dukan pit bah kumno ka to kalong slope ne kalong plain ne kalong hakno ku kom phin ya sai ba apa ya kata ti phila i ko ba sai ba ke jundon pendon kam makla la misuse ka power ka jungki jat ban ne ki dang mut ban la ban penting hindai ngang ong ka ba ima pat yo le se naga jingle kum to dang sat pak mai pat ba ni ki barium to singi su tho ka jing pang sipang ta dan rei ka to pat ka jing penterha yiki pat ba ka to gen ba ima kila i hi ba ka jing rei nyu tra hot ni i ba kalong suki kalong ka ba jai henry kan dala plu pat ka ima namar ka jing rei nyu tra kalong kum ding talau uskum bo sume ko tanging la pin ngor ba di kenturu ya ka bor jong ka an ba wat nim sim ya ka an hakti namar pi ba bat ya ka an pi ba nya ya ka an ndegen ban khen ya ko man sai